ai khublei ïa ka Ri Khasi, ka channel Ri Khasi TV 31 ba ka la buh ïa kane ka program ka online poetry reading. Te nga kyrteng u Bolson Tiphar Lartang na ka South West Khasi Hills District bad na ka shnong Sarin. Te mynta ngan pule ïa kane ka poetry jong nga kaba kyrteng ka Ri Khasi lane Ku Ri Khasi. Bad nga la thoh ïa kane ha ka dur jong ka sonnet. Te ngan pule mynta to. Ko Ri Khasi, ko ri ba ïeit jong ngi. Ki lum ki wah ki kshaid ba itynnad. Ko ri ki umpohliew ba sngem bym rngat. Ko ri ba lyer pyngngad ka ju ïai jngi. Jaka puta ba itynnad phadon. Ki krem ki kroh ki khlaw ki btap ba rben. Nongwei u khmih judut da khmat pynshon. Ha ki sngiew jong pha ban shong rieh tngen. Pha dei shisha ka ri ba shong ki blei. Ki law kyntang ki thwei sahnam pynkdup. Ki khanatang ki puriskam ba shlei. Ha pha ko Ri Khasi ki snoh rynjup. Scotland of the East la ai nam ïa pha. A ko Ri Khasi ba ïeit eh jong nga. Ka dkhot ba ar. Katno ngi sur sarong ïa la ka ri. Ha pdeng jong pha ngi kmen ngi dap ngi biang. Pha sei ruh ïa u soh u pai ba bang. Ban dup myntoi u pait hajar ka bri. Ko Ri Khasi, ko ri ki hynñiew trep. Ko ri ba san rynïot da ka burom. Ko ri ka akor burom ba la pyntep. Ha ki khun ka ri junom la junom. Nga sngew sarong ïa Ri Khasi ba ïeit da jong. Ba la pun la kha ïa u longshuwa manshuwa. Da bor jingstad bad jingshemphang ki phong. Shisur jingmut ka hok bad jingshisha. A Ri Khasi ba la teh dusai pyrkhat. Lyngngoh bad rhem ha ki sngi ba dang shad. Ka dkhot ba lai. Haba ngi shong ngi sah ha Ri Khasi, ka ri ki lum ki wah ki kshaid ki them. Mynsiem ïeit ri dik dik ka syang ka rhem. Ha bri u hynñiew trep da jingtylli. Ko Ri Khasi ba shlei da spah khyndew. Ki ding ki siej marpoh khyndew rymdor. La i kumba pha long ka spah kynshew. Humen barim ba jah jong ka Mynnor. Ïa u pait hajar ka ri pha kdup pha piam. Ki sur jingïeit kynsneng akor pha siang. Phan jaw ummat namar ki um ba sngam. Lada phan i ba ki la sdang ban rkhiang. A ko Ri Khasi ba pyngngad hir hir. A ri ki khana ba u longshuwa u thier. Ko Ri Khasi, ka dkhot ba saw. Ko Ri Khasi ka jingkynhoi kynkiew. U khyndai bah ryntieh lai ki khnam. U riew rangbah ka bor ba la pynkham. Ban da lyput u sam ka jaitbynriew. Ri lum Khasi ri u jangïaw jathang. Ko ri ka jingshoh bieit nongwei nongar. Hangne la dkut mynsiem u la palang. Tam pud ha ri nongwei u wan ban hiar. Ko ri ka jingshynrang u Tirot Sing. Kum nongïalam ka jaitbynriew Khasi. Mynsiem ïaleh namar ka ri Umtieng. Met bad mynsiem u theh namar ka ri. A ko Ri Khasi ka snam u longshuwa. Haei mynta kan ïoh ban ksam lyngba. Ka dkhot ba san. Sa shisien kan sawa ka jingkynkiew, sa shisien kan ïeng ryntieh bad u khnam, sa shisien pruk na sdem un sa ktam, khnang ba kan neh kan sah ka jaitbynriew. Kum ki nongbah khnam bah ryntieh ka ri, wat shah u khnam jong phi un kiew sarang. Hynrei to ker to da ïa la ka bri, da ka mynsiem jingïeit bad jingshynrang. Ko Ri Khasi, ko ri tip briew tip Blei, ngam kwah ba sniew ha pha kan wan tyllep. Ka jingïaieit burom iwei ïa iwei, junom na Ri Khasi jong ngi kam sep. Ri ri nga ïeit thoiñ thoiñ ïa la ka ri. Ngin kiew sha khlieh sha phra ngin mih la ka ri. Khublei shibun.